Pediang Shabhai phi ki prolog bai kumno phialong baro don ka jipang ka beduna bha ka pertei ka bakta ya ki khna ha ka por ba kidap chipheu na khsan snem karta ka met chonggi ka sda mantri kam lajan kum ka jong ubriu balatan men kisngu ki pau ha ka snido chongki ki khmat ki tlot bat ki kalatan men khna ba sakta ha kum ka nai ka jingpang utho ya ka novel phang ka jing im chong u patlasna ya ka film kat kum kata ka novel ngilawan ra ek film na ka benta jong phi menta ka sni ka pausai bahadin balape ya ka kat kum ka jing sngyaw jong phi bat jong ngi ka film kan long san khlur bat kan om pendu jing kermen ya phi ha kano korkom ha ka kut jong ka film phnyo iru ba phin sngyaw ya ka jing sngyaw ba pha ha po jong phi kumta to ngi ne pe lang ya ka ve ka emotional drama korean ka bala panmi house name arjar khatsau ka ba kerteng my brilliant life kumta ha ka bastang jong ka story uwi kunna badang khan news name karta udang tho ya ke aka ha ka computer ha ba pe ya ti jong u I kumbau latin men ya ka jing thu khana jong u lai thu ha ka sur jong u swa banya thu mano bangalong bat mano bangamde na ha banya thu ya phi mano bade ki kmi pa jonga haba ka kmi jonga kaldap khanya snem karta ka jing im jonga kalas dang nadu akpo jongka upapau dan don tang khanya snem karta baro arngut kidang pule ha school papau klia ka kmi ba phile ayu hato phila pun khun sisya ladala khaya khun tengam don watang ka kmi ne pra hayeng jonga ban sumaria u tang khpau badon ukpau hab ban le ladang yo ban yathu ngin cha so bat kham tam e ngim don pisa watang ban penhe pensan yau khna rit ru ha kane karkom hadin baula tip sephang ka jingkha khun jong ka kmi ukpau la syang si sibun bat ka kmi ru kaladon ha ka jingsia jingjar ka baduna ka kmi ka don sangut ki hinmen onda kilati baro kilek bud yakpa jonga boparu udang mare pan im yala ka jong ka jing im bat ki kmi ki pa jong ka kmi jonga nakaliang ka kmi kilaso sibun ya ka kmi jonga ka kmi kam don lat su henry ban mi no na ying ukpa kumta ki de tang ki khna rit siang thu ba kim don tang wat khandet ru ka jing long rangba ki kwa bandu no ya ka kerteng jong ki ha ka jing le kai henry ha ka jing bitar kila pelim no ya nong bisar bat khaddu kila le ya ka hadin balwan phai sa ying ukpau la cha so ha ukpa ten men namar bawla tip ukpau lo pangkha khun ya ka wi ka kan thek ba pule ha school namar kane ukparu la ha ban mi na ying henry ha karta kudang khanyos nem ngalong ka daw baro arngut kilami na ying namar bangade khunna ubadang sukha pat namar jonga baro arngut kilami na ying parlok ha kane ka rukom dang tho ya ka jinga thu khana jong u kansan ka kmi jong u ka ban rong ka se ya ka snam na ti jong khna bat ka tes ya ka bat ka kali ha to phi inject ya ka insulin jong phi ne em khun lada phim le te kam don ka jing e bat kan pelip ya ka system jong phi toin yami bat pe ti bilang hadin ba ka kmi ka le no parlok la pin I yangi ka dur ba pura jong taw khna ba khan rusnem karta kalong kumba ulong briu bal termen bha ka kerteng jong ne khna ka dei ueram nang ta baro lai ngut ki chong bat bam jingbam kat ba ki dang pe tv dang taw paru kli khun pisyaw tanat ya ka jat jing ruai ayu uera muang ngasyaw tanat ya ka jing ruai hak ba ki kinthe ki sat bha wa khun phila kala long thik kumanga henry onda ngalasan ngalasyaw si ngasyaw tanat ya ki jing ruai bat kataru hadin mangala dep tikian ka jing syaw bar sngap ya ki jing ruai basyaw si kala pher phitim nang ta ka wan ka show ha ka tv ka babaro ki pe da ka jing syaw rit ka bakraw ha ka jing syaw eran udon ka jingpang ka baki khot ka progreria namar ka taw I kumbau latmen ha karta ka badang red kum kane kila kren sephang ka jingpang jong u ha ka ka show namar kim don pisa na ka benta ban sumaria ueram ka bala penmi lengba ka ne ka program ka kmi jong ueram ka don ha ka jaka ka tre mat upapau de unang ya taxi batang teng tre ru kum nang apa hara ha ka jingpen I uwi doktor penmi ya ka jing thu sephang ka jingpang progreria bat upan jingarap na kibreu na ka benta ka jingpang ueram bun kibreu ki pe ya ka show hadin ka show wan uwi ukpaten men na ka daw basyang tanat bha ya ueram kumtaw ya thu ha ukpa baw nong penmi ya ka show la kala long nong le thong ngal thit ya ka ket ka barem dor bha henreu la tep ya ka jingkren jonga ha ka show pat pralok kata ka show nong penmi ha ka jing siaw de pralok school jong ka kmi ueram de na kata ka daw baw persyang banyarap ya ueram ha ka sni ka bud ukpau khidang mit marle tre henreu eram ong
bangalas yang lengok ban syong haying. Hato ngaruk ngade ban war ringkat bat u. Mentau kupau cim ya u. Walau ting bag kimi jong kena kan syok ya u. Bat nang taki customer jong u ki keli. Bahai une ude uju ubriu naka tibi. Nang tau ya keren bat ueram. Uyok ru yaki. Balasim bat ka. Hadin baladep tre. Ulit simru ya laka kimi naka jaka sait jain. Bat ulit bam haka we ka jaka. Kum tau eram keli ya ka kimi bat kupa. Hang nei pibaro arngut pisyang tenat ayu. Nang tau kupau ong. Ngas yang tenat bah ban di syah haka telong. Ka kimi ka ong ngas yang tenat bah ya kal ke bakrian. Bat ladang akren sepang ka jingbom syang tenat jonga. Tengam syang tenat setia. Wat ladang ayo i ya ki ngap ru ngan sating. Bat ngan salik syapo Ngadang sengap ya ki. Ka kimi bat kupa kilakha ya kun. Haka arta ke badang rian bah. Balik se ka nei ka de ka daw baro arngut. Kimpat poi sa ka jinglong rangba. Kabaki wepat ki kimi ki kipa ki don. Henry era mula rangba pha. Ondau era muwan phai. Na kabau lei sa kamra sen. Don ki khana school ki ba punja burom ya u. Ude uju khana tenmen. Kumta ki wengno ya ka sopti jong u. Eram bat ki snuli. Jong u ki pau. Bat ban punja burom su ya u. Ki sedang ru ban sim ya ka tupi jong u. Menta tang suyo i. Ukupa ya kita ki khana umju perngem ya ki. Henry ki punja burom ru ya ukupa. Da ka baong. O kumtau de ukpa jong ne ukna tenmen. Ukpa ula bitar bat usdang banyile. Nang tau era mukhang ya u. Pile ayu papa. Henry kun. Pitip manu papa. Ngadang de unong ele kumfu. Da keba ong kumne punton kam ya kibui ya le jong u. Bot ya syok bat kita ki cenrang. Da keba penher ya ki casuin benang. Henry pralok kane kade barok ka jing muntur jong eram. Ha ka jing sisya ukpa cak syok haki. Bat usdang bandai ya ki. Nang tau ai ya ka jingking ka bakalan. Kila baklai ka thong. Bat haba kilawan hangta. Kila syok ya wei pulin. Nang ta ka ka balajia. Kila elam ya ukpa. Bat kita ki cenrang syatanan. Onda kita kila tip ya ka jingsya. Bakade ka jing bakla jong ki kena. Nang ta kila mit no na u. Ukpa menta hang ne. Ka kemi kadang seneng ya ukpa. Ba pile ayu. Balai pia le bat ki. Ukpa ong. Bakin le ben ya nga. Bat ngan sengap zar. Nang ta ka kemi ka ong. Kumjuk nga keli balai pim chom lah. Syok bahaya ki. Da ka baong piam ngan salik wat kubor sepang jong ki. Ka kimi kami ban syok ya kita ki cenrang. Bat nang tau kupa ruong. Hei pilik sano. Tongin ya lek kai. Bat hakane kerukom baru arungut ki sedang ban lek kai. Wera musnya kemen sibun ban yo iya ki kumne. Haka seni kebun. Ka kimi kai lam ya eram sa hospital. Hak ba ka jing pej bine ya ke jabing jong u. Ka pen i ba kiladon ka to kat ne ke jing kela. Haka we ke benta jong ka jabing. Ka bamut bau lede ban siau pang. Menta ka kimi ka ong yau eram. Bakat no sin pila batai. Balda pi siau don jingkela haka men. Lada don kano ka jingpang. Tia thuk mardor. Bele pi mia thuk yanga. Mentau doktor ong pej. Lada kane ka ye peteng kumne. Te u eram unyap no swaban kut cisnem. Menta pralok doktor pendep ya ke jingkren jong u. Bat nang ta ka kimi ka pha yau eram syabar. Kam kuak bau eram unsngap yau doktor. Bat untip baka jingkut jong u kalajan. Nang tau doktor ruyathu bau eram unla ban im tang cisnem tam. Ladangi pentia ya u hospital. Tela ban persyang ban pengkot ya u. Lengba ka jing sumar. Ka kemi ka snyosi cibun. Henry u eram hiru utip. Baun sayap nok kloy bha. Onda barok kindangwan pai selaying. Barok ki sedang ban pepini ya u eram. Ka we ka kentei ka pe ya u eram. Nanta ka kemi tenmen jong ka ong ya ka. Baka nompe ya u. Da ka baong ka tan ya ka. Mentau eram snyosi cibun. Balto ka jinglong jong u eram. Pun pau ya ka jing snyosi jong u hakawe ka kot. Namar kata ka donut jong uru ka snyosung. Henry ula kelalong ubakmen sibun. Namar ka jing snyosi ka bau snyau kalong. Utho ya ki eke baro haka kot. Menta perlok hakawe ka sengi. U eram yo ya ka message na kawe ka kentei. Ka ba kerteng ka suha. Haka ba ka hitu ya u. Bakum ma pihi ngaru ngadon ka jingpang ka barit. Kaleo i ya ka program jong pi. HTB. Bat da ka bangaya kendu. Ya kita ki bru. Ngaleo i ya ka mel jong pi. Ngakwa ban tip sepang jong pi. Bat ngakwa ban nyalong pralok bat pi. Wera mumpat juklik school. Bat day na kata kadau bam don pralok. Haduk kini kisni. Hakasin ka banangkong. Kawe ka kentei. Kakwa ban long ka pralok jong u. Kumtau kelalong bakmen sibun habau perkat ya kene. Udang perkat biang-biang ya kene. Umju yuk tiak ru. Men mit habau lek di hang ta ka kemi ka yam bat ka ong ya ukpa.
Bangadeu bakit kli ya ka jinglong jingman jong khun jong ni namar ka jingkha khun ha ka arta badang rin ngala persyang sibun ki ban ai kusnam ya uneu kunna ute ulas dang ban mere ulas dang ban ham na ka batmu bat wat ulas dang ban kerpat ya ble ba kumnor kunna unham henre wat happening kine baro la khaya eram lese namar kita ki jingle jonga ukhun jonga uhab ban ya kendu ya kine baro banang tau pau penjem ya ka kata ka jingpe u doktor hi ulaong bakane ka dei ka jingpang ka baduna bha balak banje yano ubriu pimdon jingkit kli hakane weram syausi hadin baule syau yakine baro hakasni ka bud weram udang yakren bad ukpa ba marjan ubadiket weram kuli ya ukpa ka ka jingsma jongka ya thu yanga o khun kadon ka jingsma ka basnyu bha manong badi yaka ka jingsya kalong ba ka we ka kenthei kalamel yanga ngamla banrai langan jubab yakan khun le yak pisiau ba kalong ka bade nang tau eram chak smart hospital hang taru don ki kena ki pa punjab burom ya osibun hang ne ru eram chem pralog bat nang tau pelip no ya ka screen knang ba don ba yo ya o bun ki bru ki pha jing ai syang bha na ka bentau eram bat unong ai jing erap u ai syang bha wat ya ka tier ya le sau pralog jong o mental lau eram usyang bha na Henry papa usyang bha sibun bawa mentang ni lekai da kajing syang bha ha kene kajing lekai don kinun kristan ki bawan duai nang kabentau eram bat ki ong bau blen pengkait dikna ya kajing pang khun jong phi Henry papa u kantat ya ki bat ong bala dade ban pengkait ya u unom ai ya u ya kene kajing pang ngam ngit ya kene ki phi kirang ba syang bha leit no nang ne mentau eram umel utho ya kajubam bamdon bakren yanga lait no tangi kimi pa bat wangkel ba marjan Henry pikwa ban long ka perlok jonga na ka benta ka ne nga kwa ban ai khuble ya phi karu ka jubab mardor bat kumne ka jingkren jongki kasdang lengba ka mel ka eti ya ka we ka jingruai na ka bentau eram habas ngap ya ka weram perkhat bamdon ya ka jingpang porgeria bat ude khna ubatikna kane pralok kanjin dalalong ka jingje ka batmai bat ka basuk yau dak baong uru ustang ban syatnat ya kasuha nang tau nang penmi jong kata ka tibiso perlok jong ka kmi jong u eram uwan bat uong ba kaladon ka jing kenthok ka babha ya kata kaso ngikwa ban le sa ka we pat kaso hato phi menjur Henry ha kane ka kenti ka kmi ka kentaj Henry u eram ong mei ngala pengkre na ka benta kaso ka bahadin Henry khun ka jing ai syau bha kalong ban le so biang Henry u eram ong banga syang kwa ban le sakwe pat kaso syang bha manjur ka kmi ru ka manjur ya kane nang ta ka kmi kadang ai jingbam yau eram bat nang ta eram yo ya ka tablet ha ka pla jong ka kmi ukli ya ka kmi hato phim koin Henry ka kmi ka pengkala ya ka kam da ka baong ba khun ka dei tang ka duai vitamin ha ka we pat kaliang ha ba ukpau litre kum nong apmin ha ta ki bru ki bret jabo bat ka pat halor uwe pat nang tau kum nong apmin ukpau le hapdeng bat usim ya kata baro akasentur jongu nang ta ki baro hadin balade pengkhoin kidangwan sapu hospital haba kilap ya kata kanun ka ong biang ba phide ban tlong jingduai na kabentau khun jong phi bat sakoi no nang tau kupau batai ba pe hadukan no phnyele kumba ka chimpang kalakoi da ka bale ya kum kini jingduai kanun ru ka bitar ya kane bat ka ong ba pe phin sayo du jong na ka benta kane ka jingle jong phi ukpau ong amdon jing phin sayo ru ya ka du jong na ka benta ka ka ba phile baro arngot onda ki lawan sa hospital bat lawan ra jingpam na ka benta ka tes ka kmi ka berngeme u la chai on tes wat ai ya kano ka jingbam ha kane ka por Henry ukpau de khna mentahi umut ukna ju sange na ki kam khna jong u bat uong ya khun aya nga ya kata ka jingle kai jong phi kano ka jingle kai jong phi phim ju le kai ha ka wat la kumno ru menta ki jingle ki long tikna ki bakhna Henry une ukpa ude ubru babhasibun hadin bala pelong ya uban thia kamra ka kmi bat ukpa ki mi sabar ka kmi ka pli ya ka bank jong ka passbook ka peni bala lumbun ka pisa ha ka jingsia hadin bala pe ya kata ka tibiso bun ki bru ki lapha pisa ban ai jingrap Henry uwe ubru lai ya ka jingrap ka badai ka jing ai jingrap ka ba he tam hadu menta kumtau pau ong bangin wat ya ne ubru in late chimit mat ai kuple ya o
Henry ka kimi ka ong em, uwe pa uwe nong nok senyang, ula nok senyang ha ka mensin ban nyerap yangi, kila ai kat balak yangi, bat ha kene ngi penyaklat ya unong nok senyang ba het tam. Bat ha ba ukpa bat ka kimi kimdon hajan eram, uya keren bat unong penmi ya kata ka tibiso, bat ong, ba kawe ka kenthe ka ba kerteng ka suha, kelasim ya ka mail ID jonga, na ka kenhun jongka, bat kadang pha mail yanga, pila ban wat jing tip nya sepang jongka. Hato nong penmi ula ban ong kumno kumta khun, ngam tip, henry ngan sakali tikna ya ka kenhun jonga, bat ngan saya thu, kubli sibun sar, henry siang baha wat ya thu yano, wat ya thu bang akwa ban tip sepang kata ka kenthe, nang tau era mumel ya ka suha, bang tip tang ya ka kerteng jong phi, siang baha ya thu, ta kumwei pat sepang jong phi, nang ta ka thu, bak kemi jong ngak, kaldon ka jing ka snido bat kalaklat no. Menta ngaruk ngadon ya kajuk ka singe da ka ba ong ngakwa ban long nong tho bat ngadang tho sibun ru weram ong hei ngaruk ngakwa ban long nong tho ngaruk ngal tho ya ka kot sepang ki kimi ki pa jonga ha ka sni ke but unong penmi u ya kendu ya weram bat ong bangala bakla khun pila ong ya nga bangam de ban ya thu ya no ba phi kali sepang ka suha henry ngal keren bakla ya kata ka jing ong hakmat ka kenhun jonga Henry ulai jing mut ba kumno ban IT ya kawe ka benta jong kane ka episode ka bathan mai sa ka jing de pralog jong phe bat ka suha wat langim chom la tip sibun sepang ka suha PI yanga ya ka mail ID jong kata ka kenthe ngan wat ya ka bat ngan sim ya ka ha kane ka show ngan sawan bat wat ladam singaw tang hadin kata era mu ai ya ka email ID jong ka suha nang ta ka stang ka jing chandur ya ka show wera mustang ban kren Henry umla ban kren slam musdang ban snir nang ta la batha ya ukpa jong pramarjan ban kren Henry usnyosi bah ka sin ka baldeb ru kini ki bru kila sim ya ka interview jong u ha ka juk ka rukom Henry hadin kata kila ot no ya ka patom chom la yo jong nga ha ka tibi menta ka kenti lakin pen im na em nang kong ya thu ya nga bat nang taw don ha ka juk ka jing stang ban kren se phang eram bat hang ne eram up khmi lenti ya ka jubab jong ka suha bat upei biang ya ka ID jongka udaktor kni no ya ka epet jongu bat ong siang phawat dan kam slam than ya kini kitiar ka jingpe jong phi kan satlon bat kala ban lej wat sa ka jingpe khman henry era musimri ya ka pormit bat text ya ka suha bang kwa ban yo ya phi ka suha ka klik ya ka dur jong ka kti jongka bat ka pha ya ka wera mu prakhat baulej sano ubat ya kti jongka suha nang ta ka suha ka kli ha kini ki klip mat pisiao ba ka im kalong ka ba itnat uera mu ong ngatip haba ngayu ya kilo li habneng ka ba jerngam nang ta ngasiao ba ka im kalong ka ba itnat bat ngasiao kumba nga im haba ki khna ki ya lekai nang ta da ka ba yosiao ya ki sur jongki bat haba ka kimi tenmen ba marjan ka khot ya ki khna ki wan kloi bat ki bam jingbam nang ta da ka ba yosiao ya ka ta ka sur bat haba ukpa jong u jong para marjan uyam hadin balope ya ka series ha ka TV nang ta da ka bayo ya u bat haba manga bat ka kimi haba ngibu ya laki kli ha ka ju ka pilau bat pe iwe ya iwe pan nang ta ki pe ya ki nang ta haba pe ya ki klur ha ka pormit bat ukpa ha ka ta klimat ki bakum kita kane ka jing im kalong ka bau kwa ban im Henry hadin kata amdon jubab na ka suha uera mu refresh biang amdon mail bawan nang ta uera mu mail babale pin jubab Henry kaneru kamyo jubab namar kane usiao si khendian kajia ba ke balejia mentau doktor udang ya thu ya kmi ba pe anhab bat pengkiu ya ka jingdi dwai jong eram nang tau eram ukli be ya doktor ya thu ya nga ya ka jing sisia doktor saknos ningan im u doktor ukli hato kalong ke badan kam ya phi bantip ya ka u eram ong em kalong ke badan kam sibun kalong ka jing kli jong ka jing im jonga nang tau doktor ya thu balda pisa im cibenai kan long ka kam ke bakrau hapau yok siau ya kene wera mah ka jaka ban siau si usdang ban ya kren bat ukpa jong para marjan da ka jing siau bha bat uru upe siau bha sibun bat ong angkel ngakwa ban ya thu ya pi ka we ngan sayap no sen Henry Shua bangan yap ngakwa tang bandi ya ka ket sisin hato pinwan ra ri ya ka ket na ka benta jonga la sai wangkel la bitar bat ong pej wat kren kumne hakmat jonga hakipor banwan pideu khna kanom je ya phi mentahi ka jimpang jong phi kan sakoy
pidon kalawai ke bapernai bat sangit no ya kene ke singkren bom mentoy hadin bolas neng kumne wangke lolit no wera mudon ha ka jing thia jong u habau nong pen mi show chim ya ka kemi marwe bat u ya thu ya ka bangile persyang banwat ya ka suha kebayai mel ya u eram hadin bakala pej ya ka shu jong ni ngilatip bakam de ka kentei henry ubriu basya tunat banlong director bat bantho ya ka jeng thuk khana jong u lai kendu bat eram kum ka kentei bat la persyang bantip ya kijing syau jong eram ka kemi ka bitar sibun bakumno unut ban lekai bat kijing syau jong kun jonga ngade ban ujor jahar pulit ya u mentahi u ong pej ula thok henry ngimla ban mudui persya ya u namar balo thok chomla pen mensau ya no hakamet lane tu nangi lane le kano ka jing le thok ka bakrau wat ka kemi ru kam syang thu su kumno kan le ka perkhat baladau eram wantip te utau bru baduk unsa syausi la kumno to ai baun imsuk haduk ka jingyap jong u sia bha wat ya thu ya u henry kini kibru kinong ayu weram lasngap ya kini baro bat ula lengo sisya bat la syong hangta da ka bak perkhat hato ngan omyok paralok haduk ka bakun da ka bak perkhat ya kene ubitar sibun bat ustang ban yelek kai video game klem dalak bantet lakam ka kemi ka ong khun pimpat bam mat ya ka jing bamru to wan bam ai ya ka video game henry menta ka sniu era mula bitar sibun ukpau persang ban kini ya ka jing lek kai nau nang tau ong suwa bangan nyap to ai bangan le ya ka ka bangamon kan le kat banga kwa bat ngan nyap sup no ya nga ha ka jing long jonga menta bat lek no nang ne uperta kumne nang ta ka kemi bat ukpa ki khlat no ha ka sni ka bun weram ulek sa kam jong u bat ukpau pha ya ka ve ka mel ka bakhat du sa weram ha ka kerteng ka suha men mit kilik pe ya klur nei nang tau eram uphet no nang ta da ka bayam bat ukli khun ka ke balaje ya phi u ong asyau bha sibun papa de nak ta ka daw ngayam da ka ba ong kum tau eram uburi ya la ka jing siasi apo bat umya thu ya ukpa nang ta baro arngut kithia hang ta bat ki pe sa ki klur ka jing pe jong u ka ja no ukpau ting henry weram ong ngan la banyo henry nga syau bha sibun ngai thu ya phi ya ka jing sia khaddu ngale yaw tau klur pat ya ki khmat jong phi ukpau syau lengo bat uyalam ya usha hospital nang tau doktor ong ba weran udon tikna hapo ka jing ka bakrau bat namar kene le se ulayo ya ka jing manla sipor ha ka jing sia pralok ka daw jong ka jing kuslai jong eram ka dei ka jing cha penyap ula khenya ka suha kum ka perlok ba sisia jong u henry ha ka bakut on daw latip badon uwe pan bayai thok ya u bat yai pendon kam ya u na ka benta ki katto kat ne ki chia thu khana jong u ula seng si chibun bat kan ne ka dei ka daw jong ka jing kuslai jong u ki kimi ki pa jong eram ru kitip ya kane henry kim tip ba kan ne ka dei ka jing sia eram ru ula tip ya kane bat perkhat balik se ka suha kala ban sange kansan ban cubab bat dei na kata ka daw bat weram si hadu kata kumta menta ukpa ulalap yaw director balaya long perlok bat eram haga kerteng ka suha kidon kidur jong eram bat ki kot khubor sephang jong u haga jingkhang haying jong u ukpa nang tau bat yaw tau director bat usdang ban syo ya u ta ka baong katno ka jingjing jar khun jong nga ulamat namar jong phi hato pidon jungmut wat sephang kane henai nang ta la pen pau bau director udon ka jingpang ka basniu bat ma uhi ude ubru badon jingduna kerpang kumta menta ukpa mkwa ban syo ya u baru arngut kisong ki akren nang tau ong ngala bakla sibun sar ngasya thu ya kata ngakwa ya ka jing thu khana ka basisya de na kata ka daw bangala penya de bat weram bat ukun jong phi ude khna ba bha sibun bastat bha ukpau ong ngatip umsyang kwa ban ong su usyang si sibun na ka benta ka jing suk mesin upapa ulek saying ukpa jong u na ka jaka ba ulek sabar bun sne menchwa une de ukpa jong upapa ukpa tenmen jong eram ong balai ying sabar khun ban spo ka don ka dur jong eram haying ukuli kumno pilong kpa uong kumno suphan jong khun nga bha ya thu kumno uksu jonga bat nang tau papau yo i ya ka we ka jing sia jing tip ba pne jong ke jing asya bha balio na ka benta ka jing sumar ya eram ki don hangta kabmut bok paru ulai sia bha na ka benta eram bat kan mau badon ki balai bun ya u
Kamdai uwe pat Henry ukpa tan men jong u. Kadonut jong ukpa ka kia kensan bat kuli papa balai pi ai pisah du kat ne. Pi ong ayu kun ngade ukpa tan men jong uhi ka ke bangamla banle balai ngamla. Kabumut ukpa sedang banyam da kajing siasi. Nang tau ong kun wat kuslai kanom je ya weram. Ladakan long kebabha tetang suslur bat ukpa. Ulajan lek no nang ta haba ukpa jong ula ai ya ka kep ya weram bat ong bakane kadai kebalasnan da kiti jong ngahi atau pin ai ya weram kan ya bahaya ukpa ru usim ya ka bat lek no hadin baula ai kuble ya la ukpa jong u bat upoi hospital ha ka baura ya weram ban lek kat to kat ne kites bat ka kmi ka don marwe upa pau ong bahal kene ke jinglong pimde ban sat ngan bat oi siang bahaya ka kmi ki alam ya usakawi ke jaka bam pat baro arnut ki bam jingbam nang ta pralok wera mude tang udong wan jungak kai tang kat to kat nesni bat de nak ta kadau bak kmi bat kupa ki sangya ban lek tre bat ki berkat baki de ban yok ban pelpor kat balak bat weram ukpa jong upram merjan ru latip ba weram un sayap ubu ya weram ha ke tuk bat uyalam ya umarwe bat ong khun ngalabu ya kajing gendit na kebenta jong pi hak ta por bau the kat to kat ne ka kiat ha khuri bat ai ya ka ha weram hadin balodi ya ka weram ong bahadin baro ngalamat ya kiat Henry angkel kajing sma kalong ka basniu bha da ka ba ong papa wang ba kajing sngau habas ngap ya kajing ruai ka basnyau si hadin baladep dikiat kalong ka ba pher bak labak urwai ya kajing ruai siasi angkel ru urwai bat weram ngap ya kajing ruai jong u nang tau angkel ong ya u bangalek no na kene kanong ba khun lese ngan omla banyak kendu ya phi hadin kane all the best and goodbye da ka ba ong kumta ukpa lek no bat suki ka jinglong jong eram kanang sniu ka por Christmas bat snem thnmai ru kawan ka kmi bat ukpa ki kili ya eram khun lada pidon kano ka jingkwa te ya thu yangi in pendep ya ka yelio sibun ki jing es yang bha kumta phila ban pan ya kano kamar klem da artatin weram ong ngam ko ai ngakwa taman yo siao ya kajing sawa jong kajing sawa jong snem thnmai papa siao bha kane kade kajing kwa ka bakhadu jonga bat kadon ka file ha ka tep jonga ha ka bangal tho ya kajing thu khana jonga siao bha prin ya ka ha ka dur jonga kot bat bandra ka Henry kular ba phenom pule satia patang ka we ka kintin jongka lada phi pule ya ka hadin kajing ya ngan sa siu kaliang ya phi da ka ba kalak suj upapa ru usim kloi ya kata katep bat sedang mansion ya kata ka file nang taw banra bat ai haweram bat ong da ka ba ong philatho ayu ha ka ko khun hey ngala ong ya phi papa wat pule okay ngan om pule ha ka jing sia ka suha kalapha e kamel ha ka jing sia ka thok ban pensia bha ya eram namar mentau eram umla ban pe ya kamel ula kelam la upapa ong kasuha kalatho ha kamel bau slap ujur bha ha kanong ba jongka de nakta kadau bakamla ban pha mel bha ya phi kalakali ru kumno philong bat kumno ka koi ka khie jong phi Henry era mutim bau papa usule ya kane ban masya bha ya u udang kren ya ki baro bat ong okay papa phin pha jubab ya kana kaliang jonga hoi khun ya thu yanga ke ka banga de ban tho su tho kumne kubli chibun ba phila jubab yanga menta ngan ya thu ya phi sephang ka jinglong khna jonga ka kemau bha ka kmi ka juring ya ka video jonga da ka camera jongka pat nang ta ukpa wan kansan bat ong pick up ngarki uburu biang bat menta ong pick up ngalasio kmen biang habayo I yanga bangasio bha kakmi bat kuparu kilasio bha sibun here menta kasni ngan buri na ki khmat jongka kmi bat ukpa jonga jiunom dak ba khot ya ki pick up lakha yanga hakapor ba ki kmi ki pa jonga kidang rit bha bat namar kane ukpa jonga saula ban pendep ya ka jingpule jong u bat ban pensan penang ba yanga ulah ban tre kum nong balla ulayai lengba sibun ki jing e haba ki sinrang ki ba ha karta jong u kin lai pam sa ka jaka bam ukpa jonga ujutre kum sakri hangta bat wai sakri ya ki
kenang ban pesan penang ba yanga kala no wat ya kajing ang nut jongka ban long kanong ya lekai taekwondo bat kakmi jonga kala ya kendu ya kicing ki bom duna ha kata ka arta ki kenthe ki ba dangrit ki ju persyang ban pen itenan na ke ba pen bhabriu phong ki chang ki bai tenan bat ki lekai Henry kakmi jonga ka supe tang ya kita ki chang ha ki dukan ladanga nganjin dala kham itenat susu Henry kakmi jonga kamdon pisa banthit ya kita ki chang kajura yanga ha ka terpeng jongka sayeu bat kajuyai linti ngai banthit tiar na ke benta jonga bat kaying na ke benta jonga kikmi ki kpa kilaklet yala ki jinglong samla kilaklet yala ki jing posniu kum ka jing siu kelyang ya kikmi ki kpa jonga kibala le shibun na ke benta jonga ngakwa ba onda ngalasan ngan sumar bhai ki Henry mano ban pengkelai ka jinglong ngan sayap no kloi bat ngan saya klat no na kikmi ki kpa jonga hoi kata kalong ke ba pher kin sa siao si chibun yanga bat kum juru manga Henry le se kim tip bangan yai don rengkat bat ki kumba ki klur kin pau ha ka pormensni Henry kamut bam don klur ha ka ju kar kom nga ik ya kikmi ki kpa jonga ngala ban omla ban yo i ya ki Henry ngan pelong yal deu bakmen da ka ba don rekat bat ki bat yo i ya ka jingmen jongki bat ha kene ka klimat ngamla ban yo i bat na ka benta jonga ukpau dang tho ya kamel Henry ngatip ba ukpau yam nga ik sibun ya la ukpa bat ka khmat ka banga le i swa bandu khmat ka de ka khmat jong ukpa jonga prolog hadin bal sngap ya kane ukpau sedang ban yam siao si kum ukhna rit bat menta ban pendep ya ka jingkwa ka bakat du jong eram kata ban le chasor ki le chaw doktor ban pan jingbit ban ring ya ka jing sawas nem thnmai u doktor berngem ya u bodon ha ka jing ka bakrau kumta ka jingbon briu palat ha kata ka jaka kamlong ka bade ya ukhna doktor syab ha ka ne ka de ka jingkwa ka bakat du jong u kumta pelait no ya u bat nang ta klem dawat lat su u doktor pelait ya eram bat ong ya eram khun sumar bhai ya lade bat wan phai sup kakmi bat kupa kichim yaw eram kadon kajing deng kali ke bazar bha halenti namar bon kibriu kilawan basngap ya kajing sawas nem thnmai wera mubu ya la kakli ha ka terpeng jong kakmi bat bu ya la kakti ha ka po jong kakmi bat ong kmi phide banya thu ya kane ka khlong rit katno kalong ka ba ek yanga kakmi bat kupa kim syang thu e bat kakli pitip khun emme ka e ka ba ngalabu ha ka pla jong phi ha ka tak sni ngala i ya ka tablet ngala tip baki kenthe barmet ki bam ya ka ngal sia thu ba khlung rit udang san ha ka po jong phi ha ba manga bat ukpa idang thia bat pe ya ki klur nang talami comment upa pau laong pe ya ka bat pan e phitip ya ke ka bangal pan ngal karpat ba khunlung hak po ka mi jonga umde banlong satya kumanga ude banlong khunlung bakoj bakhya bat ude ban pasyam bhabe ya kmi bat kupa jonga bat kane kan sa urlong tikna wat kuslai perlok ka kmi bat kupa kim syang thu ya ke ka ba ki don ban ong kisyang si chibun ka kmi ru kas dang ban pule ya ka jingin thu khana ka ba ukpau la print bat wanra ukpau syang ternat ban le sum ha ka telong ujingi hak ta ka da ka jing syang bha nang ta kal er ka ba khret ka be ya ka kmi ka ba wan na ka lenti khlau ka long ka ba kmen sibun bat nang ta ka jat jong ka slip kamare stat bat ka ngam sepo ka ju ka ha ka ba kupau dang jingi bat kumne ka je ka jinga kendu ka banangkong jong ka kmi bat kupa po ka ka jinga kendu jong ka kmi bat kupa ka long ka ba flash pun bat ka jing ik ka balaje hapdeng jong kiru ka laje kansan bat ka jing kha jong nga kum ka dak jong ka ta ka jing ik ru ka long ka ba suji rengkhan menta pinsa ong ba kumno ka ne ka long ka jinga thu kana ka ba sniu Henry ngatikna ba kmi ba kupa jonga kinsyau tna sibun ya kane ka jinga thu khana hadin bal dep pule hadu kat to kat ne kakmi ka ong khun kane ka dei sisia ka jinga thu ka bas niu bha Henry namar ba phila tho ya ka ngasnyau tnat ya ka ukpa ong bale ngadang sumlang khoi ya ka bale phi penja burom yang kumne nang ta ka kali kala jem ba ukpa sedang banya kali ba ong khun ke ka jinga thu khana kala banlong kalong ka bha Henry pralok kamdon kano ka jingkan tho na kaliang jong eram kakmi kai thu ya ka persyang chitom ban penja ya genja namar baula jan ring sin khaddu upa pau pensenye eka kali ki kali nadin kisdang ban perta upa pau yam kat bodang song ka kali
kami ru kaong eram kinok loy kun hadin kato kat nepor Henry kumno weram kendin ulay yo thiak suk junom bat nang ta ki jing sawas nem than mai kisdang ban sawa bat baro arngut kirakhe kas nem than mai ka prathe baro kawe kasuk Henry kami bar ukupa kisyau si chibun hadin ba kila du no ya weram ka jing chia ka kala sa por ban lej no ha ka por badang cha kali jing kali yaw eram na ka benta ka paar jong kata ka show ha ka bukut jong ka jing kren unong thok khubor kali ya ka jing kali balada pidon ka jing kha ka bahadin pikwa banlong ayu ha kata ka jing kha hato pitip ayu weram ulaong ba ha ka jing kha ka bahadin ngakwa banlong kpa bat ngakwa banyok khun kum manga ngaruk ngakwa ban mat ya ke ek ka bau kpa jonga ulasya ngakwa ya kata ka jing pang hadin ka jing kren ukpa usim ya weram bat ong wa khun hato phiru pidon kum kita ki jingkwa weram ukpa bat ka kmi kisdang banyai rengkat bat da kane pralok kane ka jing thu kona ka ba kerteng ka jing imba phala jonga ka kutno khuble chubun pralok ba page hadu bandakut siap ha ai like share ba subscribe in saya kendu ha ka video ka bobut